Kariboy Tourism Environment and Developmental Forum kabadai kawai na ki kanhun na Riboy District kabajuyele ban kantiu ya ki kam jungok kai perthai ha ka district manta kasngi kum ka jingkan mau kerpang ya ka World Tourism Day lane kasngi ba kerpang jong ki nong jungok kai perthai kabala rakhe ha baro satlak ka perthai kane ka kanhun na Riboy District ru kala rakhe ya kane kasngi da ka penlong ya ka awareness program ha ka shnong umskun kabadai kawai na ki shnong kabadang don kam shibun ba ki jingkersian ha baro kilyang ha kane kasngi usamla wan pensuk makri ubade udukot jong kane ka kanhun ulashim ya ka banta kum resource person ban ai ya ka jinghikai ban tip shapang ki kam jungo kai perthei da ka ba une usamla ula ai shibun ba ki nuksa na ka banta ban kentiu ya kane ka shnong lengba ki kam jungo kai perthei ha kane kasngi laidon lang ki dukot jong kane ka forum kentup nadu chairman uba plilat tiuso ikong wan ripde ibadei additional secretary ikong dipa dekhar usamla wan pensuk makri uba Stefan Kshar kum udkhot jong ka forum ubolong ha kaju kapor urang ba shnong jong ka shnong umskun lawan bani shimbenta dagi pajba nong shong shnong jong te ka shnong umskun kentup nadu ki rangba ki longkmi bat ki khon samla 8,000 ar tho labu ya ka team ka baong tourism and rural development dia hakani kasni ni na kaliang do Riboy tourism iwan bat pensyai hakani ka shnong ka jong pi ka shnong umskun chapang kani ka team bat ngin sayo inong kren ibachai ibat pensyai shibun ha halor kani ka phang ka bamanta kasi kumdu ban penne pensa ya ka riti ka dostor kumdu ban penne pensa ya ka marian kono ka bor ne ka banta ba kila on promote ya kane ka phang tourism lane ba kila on promote shushu hantam le manta kila khang bun ki banta kila khang no kinwan ki international tourist ne ki national tourist te na kane kaliang ka UNWTO ka phai khmat sha kane ka tourism ba locally domestically nila on promote bat banra ya ki economy jonga state jimi lane jonga snow ka thau ga jumi kata ka phang ka banito bat ka baar pas hagajin shakta jong ne COVID-19 pandemic ka bakata ga ne ka khlam covid khandai ka bangi tip ka kasimo kibon ba ki lakta shaka phang bangi kran hakalain ka tourism bon ba ki bril ki khna samla ki shnong ki thau ki society ba pher ki la pentrikam ba ki la rai du yala de ba ki im betang na ka kam tourism ki society ba pher kam tam le ki bon society she is ki ba po namba kalian ka tourism ban promote ka tourism haboi jingiru menta ka lasaki ong no menta po ka shisnam asnam menshua kane ka balale ka tourism ka rush ba me kalian jingi lam tang bale na kumno na kane ka klam ni hap yek sange na sipo mo te banga ko ang pensyai pi kengya tarai bun na pi kin tip ka e kane ka tourism don na pi batip ka e kane ka tourism ta kasi kai cuma wan mami cuma kai kata ka behi ka wei bon juk mai ka tourism kade ka wei ka industry ka bala pau namba shis plak ka perthei ka bala roi ba bun ki society ki NGOs ki ri ki rai ki ba per kaleng ka perthei ki em na ka tourism ngana example ye pi la yesngo dam shapang kari ka Italy saya sngau Qatar ketur ka state ka bala pau nambah na kaleng ka tourism lekina kine ki banta ki badai ki bala lane ki badon la akono ka banta ban promote ban yalam ya kene ka tourism te ka gol ka bakhaar ka bakishim na ka gol ka bakhadiyo ka bikyong ka responsible consumptions and productions responsible consumptions kamon bangin penen kam bahaya gitu ki tiar kitar ki natural environment jungi ka wede manang na kuno ki ninong na ki technological ki natural kina ki banta bang iyo na kamarian bangin penen kam hator kon ka badai bat ngimde ban kun lukot bat ha ka gol ka bakta iyo ka jungki ka ba nane ka World Tourism Day ka shim ka United Nations ka nga partnership for the goal gamot bangin yasno kilang iwe om tang kasnong moroi kan le ya kan na kono ka banta bakan promote ya tourism handre bakan yasno kilang bat kiwe bakan nabanta ka roi ka par bat namta ka jingmen toy jong kalawi kita ki resort sang tu pro kila panuan songkai kila panuan khwai pung jongpi kita ketika jingyo nong ke jongpi
hak pertai kerdo kam kerdo jam kani ka tourism sektor kani ka badun kam ado kata-kata data kata naka world tourism organization mo kubaong meneba naka UNWTO World United mo United Tourism Organization kadon kaphang kabagiwara ya kani ka team kalongba kawai pakawai kasinong kabarit kabade bantip bade man promote ya kini kam jokai pertai ban hikairu ya kinong song mo pidon kasinong ka jongfi pidon harut surok pilih yang ni tidak pancina ya ki jakasa mi mo ki im lang lani ki ya ki yang pelang mo ki research ki barit mo lagi yang pelang kilong tradisional bagi turis bagi ya ki mo pandai sesulong namar ki turis ki pobon maksimum ki turis labanong 100% ki turis ki bawan na par jong gejela mo ki bawan na nagaway pat kariya ni kiya bagi wan apo kari ka jongi iya ya kan disurok pat ka disunong jong fi kalong harut surok hi kamda jengai tang ar kilometer labanong hadu hang te po wa sta mo kilong hajan ba pat ki jaka pidon hang ni hajan pindasna ya ki jaka sakai ki resort pinsna kalong siya ka jing kring ya ki priu ki banuan namar ki tulis bagi lecha store ki lecha po iskasil ki lecha west kasil ki lecha sora kemud idon kaman relax bagi ko relax bagi tip ladon kesenggut kila banuan syong kai hang di banuan pej ya ka jinglong jingman kumbuong mene iba wan pesuk makri ladon ki kena samla ki banang ban snai ki jing snai ba itenan dari ki bu i kita kita ki resort selene kita ki jaga mo ngangit bagi turis kinuan but kumno ban promote ani kumno ban le advertisement mo ban pau percaya ka jington jong ka jing internet lane kata ka jing ruspa jong ka sunong ka jong fi ka percaya mata kala subha yang bagi ni ki mobile ki jongi mo yi shondor ya ki mo ni le advertisement ya no re do kini keren bang tu kini tu kumbo kisina ngangit bagi turis parhot ki bayoi ki ba yang bagi Facebook dan Instagram automatically kinuan hapo sino jopi kinuan yang kita kajing sina ka jopi kepadon hapo ka sino jopi bat yang ki benta kepadon hapo ka sino ka jopi lada pinang pan promote ya ka kalau sisa ka kabuk setiap yang bajong ka tourism department yujulet pan room saman lagi sinong yuju iki sinong yujuong kaladai kapor ke pementa bagi kasinong ka debanang ban kamai kejaka kamai kalong apa fidon ki jaka ki ba itna po sinong po tao